Kakasi Student Union Bengaluru Unit kakerpat kerki kipai ba bakini rap lem ban pentem lada don kibayo yo ba kwes sumer ubade nongshong snong jong ka snong muktapur West Jaintia Hills District belajar nga hekapor bowlej dakarel na Bengaluru Shahuba Bali North Karnataka bat ladon kibayo khadu ya u hakate kapor lakerpat jur ya baro kipai ba khamtam kitui ki badan ha Karnataka bakin long ki ba pek ngor lem bat ban yaram pen priang yakani ka jingtem shakeleng kabalong kalat banwat ya u bat ban pen poi biang ya u shalaying shalasem na kabenta gitu ki bayu kin songop ha ban phone ha uniu number jong ki bahaying hasem khandai ar lai lai khandai lai ar nyau khandai lani shaka KSU Bengaluru Union nyau not san not khandai san riun nyau lani kipulet Muktapur Meghalaya